nganam la ban ai bai dawai nganam la ban ai ying ta kilom keme ying kaching don kam kachung ki le se shimet kaching pang ching stom hinrei haba pichiet ingi balong kumu emali le se kain ka badan ye ka PHC ki lat ching sumar do sarkar ngin kento kerdan ye ka pikwane pai ba kane ka PHC hang nei pot ding pasok ngin kento kerdan sya ka CHC pikwane am naka shispa ching thi ngin ra sya ka arspa ki dawai dashin bam chubiang ki doktor bam cubiang ki noira bam cubiang menta ailat ingi ngin penbiang menta la da pincit ingi kum emli pikwanem hangta mdan kam shu ye ka popo acar benlut syasor ngada kerpat isa prestun lada wan ka NPP ha ka bor bain long kum chief minister subha kentu kerdan no ingi ye kini kilat cing sumar habide ki pai ba ni kwa berkipai ba kin yo ka cing sumar ba kum bayo asor hanei ro kin yo kum chu kata di ka cing angnut ba kacing trang cungi naduk mensim bentre ben syakri upai ba